Kane ka dei ka advertisement na ka bynta ki kam pulit bad kane ka notice ka dei mynta ka sngi ka 6 tarik bnai March 2024. Ïa ki post phi lah ban pyndap naduh ka 1 tarik bnai April 2024. Ka last date pat kan long ha ka 30 tarik bnai ba 4 2024. Phi lah ban pyndap ïa kane ka kam directly na ka website jong ka megpolice.gov.in. Ka reservation ka long 40% na ka bynta ki Khasi Jaiñtia, 40% na ka bynta ki Garo, 15% na ka bynta ki open category bad 5% na ka bynta kiwei ki tribe hapoh ka Meghalaya. Ki post ki long kumne: UBSI 76 tylli ki post, Unarmed Branch Constable 720 tylli ki post, Fireman 195 tylli ki post, Driver Fireman 53 tylli ki post, Fire Mechanic 26 tylli ki post, MPRO Operator 205 tylli ki post, Signal BN Operator 56 tylli ki post, Armed Branch Constable, Battalion Constable MPRO, GD, Handyman 1494 tylli ki post, Driver Constable pat 143 tylli ki post. Bad ka total post ka long 2968 tylli. Kito ki long kiba kongsan bha, phi dei ban tip shaphang kane ka post bad shaphang kane ka advertisement. Ïa kiwei kiwei de ki jingdonkam phi lah ban peit hapoh ka description, ngan sa buh.